Uhunong wat jengtip reng ba ka right to information ha kejala Meghalaya uba Despar Singrani. Ulakan tho ba ka seng National People's Party NPP kalashna ka office terekam jongka klem dia jingbet na ka office jongka deputy commissioner. Ya kanele tho do ba Despar Singrani ha ka jingekran begala pathai kubor ha ka khatsau trek nailur ar hajar ar puar. Ha ka ba ulong ba katkum ka RTI la syam ba ka seng NPP kalashna bat pengat gidieng klem dia jingbet na ka office jongka deputy commissioner. Namar bakat kum ka RTI bupan kam syem lapan syai la ai jingbit ne ban pomi gidiam. Shosho ka NPP ulong balalap baklayo ekajaka ka bahado ispo hajar square feet Habivar Road. Persya gieng sa Chief Justice. Bat ka jing syem wai kalong lai posnam. Ha ka bayday bat gi revenue land ke badan ha East Khasi Hills uba dispersing ulong bakidon lai spa prapkonai hektar ke bumut shi hajar ekar duna. Kisengsan pertai kebeliau jakan nagi revenue land ki kentup ek HSPDP kebeliau lai hajar square feet, ke BJP kebeliau lai hajar square feet, ke NCP kebeliau lai hajar square feet, ke Meghalaya Pradesh Congress Committee kebeliau 10 hajar square feet, ke UDP 10 hajar square feet, bat ke NPP 10 hajar square feet. Shosho uletho bakat kum ke RTI mulai yo la kerensyai badai banyo jing betchuan ke office ke deputy commissioner. Bantai ne ban pomi kidiang bat kat kum ka RTI ka pausyai bek NPP kam syam layo aga jingbet bantai ne wat ban pomi kidiang hakane ka jaka ka ba ka yeng ka babon mala ka layeng menta ulong ru ba un om syong thaj nrei banang wat ya ki RTI ke bedai ba kene ka jingtai office kenang ba upat ba un syai ka jingduna hangne kalong bo kat kum ka list agreement ba DC ka ba kami kemakane kat kum galis di komen ba DC hangne la syok syai ba kini kinong chimwai kimla ban pen klem yudieng ta number 1 kimla ban pen klem yau dieng badon hang tai po jaka klem ka jingbit UDC kata kamut chwa ban submit ya ha chwa ban submit ya application ban submit apa muda de ban submit kane ka no si na u DC kata number 1 number 2 kadai hangne la tho ba that the list shall not construct any building shed or other structure hangne la tho kane ka list agreement ba DC shall not construct any building shed or other structure or alter the external structure of any building erected on the said land without the permission of the deputy commissioner without the permission of deputy commissioner. Kapau ba ya kini ke klemdon NOC kat kom kini ke ba yo RTI kini klemdon ke NOC ke ba include ke ba IDC ke number 1 ke de ke NOC ada mata pen klem gi ya uding number 2 ke de ke NOC ada mata ban snai ke building klemdon hapo ka RTI ke banga yo na tanam hu da ndai ke bat ka haba menrap halor kani agreement ngan ya tu EP ba kani ka agreement ke de na mata lai post name. Ka agreement gadai na menta lai post name ha ka jing siu ka batang chispa khatsan na ka chisnem. Ka dor ka baywai. Ha na menta lai post name ha ka jing siu na menta chispa khatsan tengka chisnem. Ba ka ne ka parti NPP ka dai ban siu syau DC. Ka jinggali kalong ba balai ka revenue lan kamla ban ai sendon ye jaka upat ba dei bentip ye ne balai ka revenue lan lengba DC ma dei DC dei ukur stadian head na menta ka revenue lan hapo selong mar ka revenue lan so selong ka dei haba khambu ni ka dei ka jaka jong kur long klau bal ai wa spo ka queen of England ha ka 10 tarik Disember khat prospa andrew pulai lengba u o be nong klau kadai ribunan bal aiwat ini gini material ni te kadai ka ribunan kadai ka jaka join kurong cloud namar ba kadai ka lislan habau disi wai sano nomla ban aidu jaka nomla ban aidu hashwa ba kita ki nong simti la ne gilisi hashwa ba kita ki nong simti ya kata ka jing ai disi ru shwa ban le ka no la kan sha ka ni ka lis ka ni agreement kimla ban pen klem yu ding kimla ban snabel ding klem ka jing bit jong u DC kane lakchen chai ha kane agreement te kum pushkan ma yo phi ba kane ke jaka jong kurong klau
kakut ejing sya kalis kakut khat khandai spa an rupuar kalis tat buat kas government of Meghalaya government of India kanang siu ya kebaywai pe ne kan ter kebaywai kene haun rupu nang siu san phu tangka sakit kurnong klau rupu san nang siu san phu tangka sakit kurnong klau thos nem khat khandai spa an rupu nyu nang siu san phu tangka sakit kurnong klau khat khandai spa an rupu khandai nang siu san phu tangka sakit kurnong klau nyu pu san nang siu san phu tangka sakit kurnong klau Kalas payment ke bersiu sikit kudong klau ke dei hau khat kandai spa new punyu. Kene ka dokumen ka pensya ba ka jaka hapo social long ke dei be ka jaka jong kudong klau ka list ka lakut of nem khat kandai spa rifuar ta ka dau udusi namla ban aidu ya khandau shano namla ban aidu. Tika dau ba wai lang ba ki list ba ka ni ka list ka long ba ka ko man kermen dong live ho Lai Muslim, kador kalong cispa khat san nengka, cisnem badeban siu, sya ke office jong UDC. Dia bede BP kum ke building kum ka plan ke seismic certificate ka permission ni mat hadu mentam pat yo. Kum no ta kayeng building ta kayeng. Kum no ke building kayeng. Lada ya ki beriu ki usniu usnong peniap tiat senong nama apa peniap dai bagi rius ni dai jingkeli ya gini gibriu jong sarkar ki le ba an gumne upai ba am le amno tang upai ba so thu ya katan le amno ya gini gibriu ki bale ba an la da kim le ba an bale kim submit ya kani ka annexure aku paying dokumen saka muda aswa banyo permission namar bangapan ya permission copy of Xerox permission hang ne ka RTI ka bangapan ka bangyo ka arfwe tarik Julai arajar puar hang ne ngapan Xerox copy of permission hang ne claim ai yang ka Xerox copy kata ka body language jong ni ka RTI ka pa ba ka NFPP office ang tai hadu menta kam pat yo permission hang ne QI yang ba issue of permission ka dai ar di sembat araja arfo ngan keli UDC hato nakaliang jong pila IDM kan osi nam taban sina building kata nam kong pi no si ban kot igidi kata nam ar bat kum ta tetela sya ngan submit biang sakwe kata ar ban clear sendon ya ka jing ar ta tien jong pa ba ya ka tai ka office NPP hang tai